Ri Blei, haba ngi wan sha ka jingïaseng, to ngin ym pynsngewsih ïa U Mynsiem Bakhuid da kaba ngi shu mane jingmut jingpyrkhat shawei pat, ka dohnud shawei pat, tang ba ki shyntur ki khih. Ngin ym leh kumta, to ngin pynmlien ban ai kaba bha na kaba bha tam ban pynkmen ïa U Mynsiem Bakhuid jong U Blei. Naduh ba sdang jong une u snem nga la hikai ka jinghikai kaba nga pynkynmaw ïa phi kum ki khun jong U Trai ba ha une u snem kim don shibun kiba ïakynduh ïa ka jingbymlei. Bad ha kajuh ka por ruh lada ngi minot ban shakri U Trai, ngin ym ïakynduh ka jingbabe ha ka jingim jong ngi, hynrei ngin ïakynduh ïa ka favor bad ka jingaiei ka jong U Trai. Ïa kata ka ngi angnud. Bad don na pdeng jong phi, phi la ïoh mad lypa, phi la shem lypa ïa ka favor bad ka jingaiei ka jong U Trai. U Trai un nang kyrkhu ïa phi katba phi dang shem ïa kane ka jingaiei bad ka favor jong U Trai, kata phin nang pynrit ïa lade ha khmat jong u mynsiem mynsiem U Trai ki Trai. Ngim don hok ïa kaban sarong, ngim don hok ïa kaban sngewkhraw. Namar U Blei dei kaba wan na U Blei bad sha U Trai ngin ai. Ngin ai ka jingthaw kti na ka bynta jong U Trai. Khublei shibun ïa phi ki bahaïing ki jong U Trai kane ka janmiet kaba mynta, ïa kaba phi long lyngkhuh ïa kaban wan ban ïoh ban shakri ban mane ha ka ïing ka jong U Trai, kham lah kaba don ha ka ïing jong U Trai ban ïa kaba don shawei pat. Namar ha ka ïing jong U Trai ngi da ïoh mad shibun ki jingkyrkhu, ki jingpynlait, ki jingpynthymmai bor ha ka jingim ka jong ngi. Ka jingkhiah ka mynsiem ka don ha ka jaka ha kaba U Trai u don ryngkat. Amen. Na kata ka daw kane ka por nga tip don na pdeng jong phi, phi wan hapdeng jong ka jingkhuslai, jinglang jong kiba bun, ki jingeh kiba phi kynduh, hynrei haba phi don ha kane ka jaka la pynsting ïa ka jingim ka jong phi. Namar phi wan, ym tang ba phi wan hangne na ka bynta ban rwai, ban ïaroh, ban shahshkor ïa ka kti ka jong U Trai, hynrei phi wan syndon ïa kaban bret ïa ka jingkit ka jong phi ha ka diengphna ka jong U Trai. Ba U Trai dei U Blei jong ngi, dei U Blei ba dap da ka jingïeit. U khot ïa ngi, to wan ha nga phi baroh kiba thait bad kiba khia ka jingkit, te ngan pynjem. Dei U Trai jong ngi dei U Blei babha, ba khot ïa nga bad ïa phi. Namar u sngewthuh da lade ngin ym lah ban kit ïa ka jingkit kiba khia. Te kane ka por nga ngeit skhem da kaba ngin shahshkor ïa ka kti ka jong U Trai, hadien ba U Trai u la kyrkhu ïa ngi lyngba ka jingrwai bad ka jingïaroh, ngin continue ïa kaban leit, ïa kaban shakri U Trai lyngba kaba shahshkor ïa ka kti ka jong U Trai, bad nga ngeit skhem un bteng U Blei ban kyrkhu ïa ngi. Nga ngeit ki khun ki jong U Trai ki la long ready. Lada phi long ready, ong bad nga, ong amen. Ngin ïoh ïa ka subject mynta, ngan pule na kane ka shithi jong u Apostol Paul sha ki nong Ephesus, ka lynnong kaba 4, ka dkhot kaba 30, kaba ong: To wat pynsngewsih phi ïa u Mynsiem Bakhuid U Blei, da kaba la shon shap ïa phi naduh kata ka sngi ka jingsiewspah. To wat pynsngewsih phi ïa u Mynsiem Bakhuid U Blei. Ka dei ka khubor kaba ngan kren ha kane ka por, ka jinghikai. Nga buh kyrteng ïa ka na kane hi ka bynta, kaba ong: Wat pynsngewsih ïa u Mynsiem Bakhuid U Blei. Phi lah ban thoh ha kane ka por. Phi lah ban thoh. Kum ki khun ki jong U Trai, ngi donkam palat ïa u Mynsiem Bakhuid jong U Blei. Khlem u Mynsiem Bakhuid jong U Trai, ka jingshakri Blei jong ngi kan ym long kaba don bor. Khlem u Mynsiem Bakhuid jong U Blei, ka worship haba phi ïalam ïa ka jingrwai, ka jingïaroh bad ka jingmane, ngin ym mad ïa ka jingkyrkhu. Khlem u Mynsiem Bakhuid jong U Blei, Jingtem jingput jong ngi baroh ki long lehnohei. Ki sap ki talent ki jong ngi long lehnohei. Lada khlem u Mynsiem Bakhuid jong U Trai. Khlem Mynsiem Bakhuid jong U Trai ka mynsiem bymman ruh kam sheptieng ïa nga ïa phi. Lada khlem Mynsiem Bakhuid jong U Blei ruh ka jingduwai ka jong ngi ruh kan ym kiew shaduh ka khet ka jingisynei ka jong U Trai. Lada ngi donkam palat palat ïa u Mynsiem Bakhuid jong U Trai. Namar lada khlem u Mynsiem Bakhuid jong U Blei, ngan ong ïa phi kane ka por, ka jingshakri Blei jong ngi kan kylla long ka jingshakri kaba kynja doh. Haduh katno ka long kaba donkam ban don ïa u Mynsiem Bakhuid jong U Blei ha ka jingim jong ngi, ha ka jingshakri Blei jong ngi. Namar lada khlem u Mynsiem Bakhuid jong U Blei, ki jingkñia jong ngi baroh ki long lehnohei ha khmat ka jong U Trai. Lada ngi donkam palat ïa u Mynsiem Bakhuid jong U Trai. Namar kata, wat pynsngewsih phi ïa u Mynsiem Bakhuid jong U Blei. Ka jinghikai kaba ngi hikai, lada khlem u Mynsiem Bakhuid kan ym don jingpynta. Ngi donkam palat ïa u Mynsiem Bakhuid. Nga ha ïing ha sem nga donkam ïa u Mynsiem Bakhuid kum u kpa jong ka ïing ban sneng na bynta ki khun. Namar da ka jingshemphang briew ka jong nga ngan ym lah ban hikai ki khun. Ki kyntien kiba mih na ka shyntur jong nga kan long ka jingthut ïa ki khun. Na kata ka daw nga kwah ban ong ïa phi, ha ka jingïalam jong u Mynsiem Bakhuid, ki khun haba ki ïohsngew kan long kaei kaei kaba kordor. Yn thaw thymmai ïa ka jingim jong ki. Ngi donkam palat ïa u Mynsiem Bakhuid jong U Blei. Na kata ka daw ki khun ki jong U Trai kane ka por, ïa nga bad ïa phi, nga hi ïa lade nga sngewthuh ngam lah ban im. Ngam lah ban im khlem u Mynsiem Bakhuid jong U Blei. Nga nud ban ong wat ka jingshakri Blei jong ngi ruh kan ym im lada khlem u Mynsiem Bakhuid jong U Blei. Balei ngi duwai man la ka Saturday, man la ka sngi Thursday hangne, ngi pynlong ka jingduwai? Namar ngi sngewthuh lada ngim duwai, u Mynsiem Bakhuid jong U Trai ngin ym ïoh pdiang bad un ym ïalam ïa ngi. Bad haba un ym ïalam ïa ngi, ka jingshakri Blei kan long kaba ïap. Ngim kwah ba kan long kaba ïap. Ngi donkam palat ïa u Mynsiem Bakhuid jong U Trai. To ngin ai ka jingthap kti na ka bynta ka jingai kaba kordor ka jong U Blei, na ka bynta u Mynsiem Bakhuid sha ka jingim jong nga jong phi. Haleluya. Nga ngeit baroh ngi kmen na ka bynta u Mynsiem Bakhuid jong U Trai. Lada nga kynmaw, pynkynmaw nga na kane ka gospel ka jong u Ïoannis, ka lynnong kaba 14, ka dkhot kaba 15, 16. Trai u ong ïa kine ki kyntien, lada phi ïeit ïa nga, sumar ïa ki hukum ki jong nga. Bad u ong ha ka dkhot kaba 16, u ong ïa kine ki kyntien, u ong, nga ruh ngan duwai ïa u Kpa jong nga ban phah ïa uwei pat u nongpyntngen. Sngewtynnat ïa kata ka ktien. U nongpyntngen kaba mut u Mynsiem Bakhuid jong U Blei. Un phah ïa uwei pat u nongpyntngen ba un ïoh ïaisah bad phi ha la ka rta. Bat bha ïa kata ka ktien. Lada phi don Bible, nga kwah ïa phi phin underline ïa kata ka bynta. Un ïaisah bad phi ha la ka rta. Ka dei ka jingkwah ka jong u Jisu na ka bynta ba une u Mynsiem Bakhuid ïa ba un phah ba un ïaisah ryngkat bad ngi ha la ka rta. Bad nga ainguh ïa kane ka jingduwai kaba kordor tam ka jong u Jisu. Haleluya. Nga kwah ban ong ïa phi kane ka por, nga bat ïa kane, nga kam kynti kane ka ktien, nga ong Trai, u Mynsiem Bakhuid jong me un ïaisah ha la ka rta ha ka jingim ka jong nga. Ngam kwah ban duh shi minit ruh na ka bynta jong une u Mynsiem Bakhuid. Ha la ka rta, ha la ka rta. Nga kwah ïa phi ba phin bat bha ïa kane ka ktien, phi dei ban duwai bha, ym dei tang teng teng, hynrei ha la ka rta un don ryngkat bad phi, namar ka dei ka jingkular ka jong U Trai Nongpynim jong ngi Jisu. Amen. Namar u sngewthuh ba ngi kum ki briew ngi don ka jingtlot. Lymda dei da ka jingïarap jong u Mynsiem Bakhuid ngin ym lah. Na kata ka daw ngi donkam ïa u ha la ka rta, man la ka sngi, man la ka khyllipmat, ngi donkam palat ïa u Mynsiem Bakhuid jong U Blei. Uei une u Mynsiem Bakhuid? Lada don na pdeng jong phi, phi lah ïa ka ban batai ha ka dohnud jong phi, phi shem don ka jingshemphang, ainguh ïa U Blei na ka bynta jong kata. Hynrei lada don kiwei pat ki bym pat sngewthuh shaphang une u Mynsiem Bakhuid, namar ki don shibun bah kiba ha ka jingshakri Blei jong ngi kiba ïakynduh bad ngi ki shakri ki jong U Trai, kiba kwah ïa kane ka jinghikai naduh ka dohnud ban sngewthuh shaphang u Mynsiem Bakhuid. Haleluya. Suk bha ban sngewthuh shaphang U Blei Kpa. Suk bha ban sngewthuh shaphang U Blei Khun. Hynrei kham shitom khyndiat ban sngewthuh shaphang U Blei Mynsiem Bakhuid. Nangta khyndiat nga kwah ban batai hangne, uei une u Mynsiem Bakhuid. Lada phin pule na kane ka ktien ka jong U Trai, na kane ka gospel ka jong u Ïoannis ka lynnong kaba 4 ka dkhot kaba 24, ka Baibl ka kren shai kine ki ktien kaba ong kumne, U Blei u long u Mynsiem. Ngam kren, ngam pule baroh. Ngam kwah ban pule baroh ïa jong ki dkhot. Hynrei tang itu i bynta ba ong, U Blei u long u Mynsiem. Na kata daw, lada kylli uei une u Mynsiem Bakhuid, phi sngewthuh na kane ka dkhot Baibl, u Mynsiem Bakhuid u dei U Blei. U Mynsiem Bakhuid u dei U Blei. Na kata daw, u don naduh ba sdang jong ka kitab Genesis la ka lypa. Phi kynmaw ne em ha ka por kaba U Blei u la thaw na ka bynta kane ka pyrthei. Naduh ka kitab Genesis ka lynnong kaba nyngkong, ka dkhot kaba 2, ong ka Baibl, bad kata ka pyrthei ka long kaba khlem dur, bad kaba suda, bad ka jingdum ka long halor kata ka khmat ka jingjylliew, bad u Mynsiem U Blei u da khih halor ki um. Na ka bynta ban thaw ïa ka pyrthei baroh kawei u Mynsiem u ïadon bynta. Ban thaw ïa ka pyrthei. Katkum ka jingthmu ka jong U Blei Kpa, u Mynsiem u la don lypa. U la ïatrei na ka bynta ban pynlong kiei kiei baroh. Na kata daw ong ka Baibl, u Mynsiem U Blei u la khih. Bad haba khih la pynlong kiei kiei baroh. Na kata daw kane ka por nga ngeit skhem ruh ngi ruh kum ki khun ki jong U Trai ngin ïoh mad ïa ka jingkhih ka jong u Mynsiem ha man la ka por. Nyngkong ka dkhot kaba 26, ka ktien ka jong U Trai ka ong kumne, U Blei u la ong ruh, to ngin ïa thaw ïa u briew. Kane ka ktien ngin ka dei ka plural, kaba mut ar shane. U khlem kren na ka bynta ki angel. Hynrei u kren hangne don U Blei Kpa, U Blei Khun, bad U Blei Mynsiem Bakhuid. Kaba mut naduh ba sdang, phi sngewthuh, U Blei Kpa, U Blei Khun, kaba mut U Jisu, bad U Mynsiem Bakhuid ki la don lypa. Na kata daw, to ngin ïa thaw ïa u briew ha ka dur jong ngi. Kaba mut U Mynsiem Bakhuid u dei u nongpynlong, u nongthaw. Amen. U dei U Blei. Amen. Ngam ïohi ba phi kmen. Nga kmen palat namar ba nga sngewthuh ba U Mynsiem Bakhuid u dei U Blei. Amen. Haleluya. Amen. Ha ka por ba pyrsad mynsiem ïa u briew, hadien ba la dep thaw ïa u ha ka dur jong ka jingitynnad, ym don jingim, hynrei dei u Mynsiem jong U Blei uba la pyrsad, bad haba la pyrsad da ka bor jong u Mynsiem, uto u briew u im. Amen. Nga ong ïa phi ruh, ngi ruh ngin long kiba ïap ha ka kynja mynsiem. Hynrei la pyrsad ïa ngi da ka bor jong u Mynsiem Bakhuid, ngi im, ngi long kumne kumba ngi long. Phi dei ban sngewnguh ïa u Mynsiem Bakhuid jong U Trai. Na kata daw, wat pynsngewsih phi lada phi kwah ban im. Lada phi kwah ban im ha kaba kynja mynsiem, wat pynsngewsih phi ïa u Mynsiem Bakhuid jong U Blei. Ngin ai biang ka jingthap ïa U Trai. Na kata daw u Job u ong ha ka lynnong kaba 33, kitab Job 33, dkhot kaba 4, u ong ïa kine ki ktien, U Mynsiem U Blei u la thaw ïa nga, bad ka jingpyrsad mynsiem jong u ba don bor baroh la pynlong im ïa nga. Kaba mut u Job u kham sngewthuh shaphang u Mynsiem Bakhuid jong U Blei. Na kata daw u ong ïa kine ki ktien, U Mynsiem U Blei u la thaw ïa nga, bad u la pyrsad mynsiem, bad ka jingpyrsad mynsiem jong u ba don bor baroh la pynlong im ïa nga. Ma kane ka por, une u Mynsiem Bakhuid u dei U Blei. U dei ba dap ïa ki jaka baroh. Kwah ïa phi ba phin bat bha ïa kata. Uba dap ïa ki jaka baroh. Nangne lada phi sngewthuh tang ïa ine i bynta ruh, phim nud ban pynsngewsih ïa U Blei. Namar u long U Blei uba dap ïa ki jaka baroh. Lada phi leit, lada phi don hangno hangno ruh, lada phi leit shano shano ruh, u don beit ha ki jaka baroh. Amen. Na kata daw u Mynsiem Bakhuid jong U Blei u dei u omnipresent God. Ha ka kitab Salm, lada phin pule ka 139, ka dkhot kaba 7 haduh ba 11, hangto ka thoh ïa kine ki ktien, Shano ngan leit na u Mynsiem jong me? Lane shano ngan phet rieh na khmat jong me? Lada ngan kiew shaneng sha bneng ruh, me don hangta. Lada ngan siang sha ka jingthiah ka niam ruh ha khmih mih mih don hangta. Kaba wat kat shaba leit ruh u don beit. Ym lah ban buhrieh ïa lade. Phi phim lah ban buhrieh na khmat jong une u Mynsiem Bakhuid ba long U Blei. Ym lah te. Tang kane ka point lada phi sngewthuh phim nud te ban pynsngewsih. Namar ba ngim lah ban buhrieh ïa une, u dap ïa ki jaka baroh, u dap ïa ki jaka baroh. Nga sa ngam sha kaba kham jylliew ka jingïadei bad kane. Ba shuh shuh nga kwah ban pyni ïa phi kane ka por. Une u Mynsiem Bakhuid ym dei tang ba u long u omnipresent God, hynrei u long ruh u omnipotent God. Kaba mut U Blei uba lah ban leh lut baroh, ym don kawei ruh ka bym lah ha khmat ka jong. Ha kitab Sekharia ka ong, 4 lynnong dkhot ba 6, ym da u pait ïa bom lane da ka bor, hynrei da u Mynsiem jong nga, ong U Trai. U dei u omnipotent God uba lah ban leh lut ïa kiei kiei baroh. Amen. Na kata ka daw kane ka por, haba don une u Mynsiem Bakhuid ha ka jingjong nga jong phi, wat ka thma kiba wan ban ïaleh ha ka jingjong ngi. Amen. Ki wan ka sngi ngin ïoh ka jingjong. Amen. Namar haba don une u omnipotent God, u lah lut ban leh kiei kiei baroh. Kaei ka jingeh kaba phi kynduh haba don u Mynsiem Bakhuid? Wat pynsngewsih phi ïa u Mynsiem Bakhuid jong U Trai. Haleluya. Haba nga ong haleluya, ba shuh shuh ym dei tang kata ruh, u dei u omniscient God. Kaba mut U Blei uba ïit ïa kiei kiei baroh, U Blei uba ïohi lut ïa kiei kiei baroh. Ym dei tang ba u dap lut baroh, ym dei tang ba u lah leh ban leh lut baroh, hynrei u tip lut baroh, u tip ïa kaba shabar, u tip ïa kaba shapoh jong ngi. Ym lah ban buhrieh ïa u. Kaei kaba pyndonkam ha jingmut jingpyrkhat jong phi u tip lut. Kaei kaba phi puson man la ka sngi u tip lut. Na kata ka daw haba u tip lut, nga kwah ban ong ïa phi, nai pynsngewsih ïa u. Nai pynsngewsih. Nai kynshew kaba sniew ha kane ka jingmut jingpyrkhat ka jong ngi. Namar u ïit ïa kiei kiei baroh. Na kata ka daw ka Baibl ka ong, lada phin pule na ka Nyngkong Korinth 2 lynnong dkhot kaba 10. Hynrei U Blei u la pynpaw ïa ki ha ngi da u Mynsiem jong u. Namar u Mynsiem u ïit ïa kiei kiei baroh. U ïit ïa kiei kiei baroh. Rom 8 lynnong dkhot ba 27. Hynrei uta keiñ, kaba mut u Mynsiem Bakhuid, uta keiñ uba ïit ïa ka dohnud jong ngi, u ithuh ïa kaei kaei ka jingmut ka jong u Mynsiem. Uta u dei U Blei uba ngi shakri. Lada phi sngewthuh tang ïa kane ka bynta, phin nud ïa ka ban pynsngewsih ïa u Mynsiem Bakhuid jong U Blei. Phi tip ha ka jingshakri Blei, don shibun kiba ngeit shaphang une u Mynsiem Bakhuid. Hynrei khyndiat pat kiba shaniah ha u Mynsiem Bakhuid. Na kata ka daw nga kwah ban ong, ym dei tang kata ruh, khyndiat ruh kiba burom, kiba bun ki khlem burom. Wat ïa ka jingtrei jong u ruh khlem burom. Ngin ngam sha ba kham jylliew, ngan sdang mo. Wat ïa ka jingtrei jong u ruh, ai, shakri te shakri Blei. Tang ba haba trei u Mynsiem Bakhuid jong U Blei te, kiba bun ki khlem pdiang te. Ngeit ïa u Mynsiem Bakhuid, tang ki khlem pdiang. Na kata ka daw ka mih ka jingkren kaba har rukom ha kine ki sngi, wat ïa ki shakri kiba la pyndap da u Mynsiem Bakhuid jong U Blei. Phi nai leh kumta. Namar khlem jied ïa ngi ïa ka ban pynsngewsih ïa u Mynsiem Bakhuid. Amen. Haleluya. Na kata ka daw lada U Trai, nga hangne ngam shah ïa ka ban leh emotion. Hynrei tang lada u Mynsiem Bakhuid jong U Blei u trei, te ngin ap, ngin ym buh pud. Lada u trei, te ngi hap hi ban burom. Amen. Haleluya. Amen. Namar ba ngi ngeit, ngi shaniah ha u. Na kata ka daw ki khun ki jong U Trai, ha ka jingshakri Blei jong ngi, to ngin ngeit bad ngin burom. Lada u trei ha ka jingim ka jong nga ka jong phi, kaei kaba u trei, ngin burom ïa kata. Khnang ba ngin kham suk ban sngewthuh shaphang u Mynsiem Bakhuid jong U Blei, u ai ha ki dur kiba pher bapher. Bad shuwa ba ngan poi sha kata, khyndiat nga kwah ban kren na ka bynta jong ngi lang baroh, kum ki khun ki jong U Trai. Namar u Mynsiem Bakhuid haba u trei, ngi hap ban burom. Nai kren kulmar. Namar ka Baibl kam shah ïa ngi ban kren kulmar, khamtam lei lei ïa u Mynsiem Bakhuid jong U Blei. Phi, lada phim pat sngewthuh, tap ïa ïa ka shyntur jong phi. Amen. Amen. Tap ïa ka shyntur jong phi, nai kren. Lada kiwei ki phi ïohsngew ba ki kren, phi nai kren. Lada phim pat sngewthuh. Hynrei lada phi sngewthuh phi dei ban pynshai. Namar ka don ka jingma, lada ngi ktah ïa u Mynsiem Bakhuid, ka dei ka pop kaba khraw ka bym don jingma shuh. Phi, ka Baibl ka ong ha ka Gospel ka jong u Mathaios ka lynnong ba 12 ka dkhot ba 3 ka ong, bad uno uno ruh uba kren beiñ ïa u Khun u briew, ïa uta dang lah ban map. Kaba mut lada phi kren beiñ ïa u Jisu, u dang lah ban map, namar u dang duwai ha ka jrong jong ka diengphna. Map ïa ki naba kim tip kaei kaba ki leh, katto ki leh beiñ u dang duwai. Hynrei ong ka Baibl, hynrei uno uno ruh uba kren beiñ ïa u Mynsiem Bakhuid, ïa uta un ym map. Ha ka pateng pyrthei kaba mynta bad kaban sa wan, bym map shuh. Balei phi tip? Namar ka ïa ka jong U Blei Kpa ka la ïaid, ïa ka jong U Blei Khun ruh ka la ïaid. Mynta ngi shakri ha ka ïa ka jong u Mynsiem. Ym don pat da uwei pat ban dang wan. Lada ba dang don sa uwei pat, te dang don jingkyrmen hi. Dang lah hi ban map. Hynrei ba ym don da uwei pat. Namar lai ha uwei. Tang ha ka ïa ka jong u Mynsiem. Mynta ngin pynkhreh na ka bynta ka jingwan arsien ka jong u Jisu. Haleluya. Na ka bynta katba ym pat shim ïa u Mynsiem Bakhuid, nga kwah ïa phi to ngin shakri bha. Namar haba shim ïa u Mynsiem Bakhuid, lada phi kwah ban kylla ba mut ruh, ym don ba pynkynduh. Ym tip shuh ki briew ban kylla ba mut. Okay, bym dei subject jong nga mynta, ka jingïadei bad kata. Ka subject jong nga mynta ka dei wat pynsngewsih ïa u Mynsiem Bakhuid. Ngan sa hikai ïa kawei ka por. Haleluya. Bad kaei kaba nga kwah ban pyni ïa phi kane ka por, ban pynsngewthuh sha ngi shaphang u Mynsiem Bakhuid, U Blei u ai ha ka dur kaba pher bapher. Bad kawei na ki dur nga kwah ban pynphai bad ïa phi, kum ka jingshakri U Blei, na kane ka Gospel ka jong u Mathaios, ka lynnong kaba 3, ka dkhot kaba 16. Phi kynmaw ne em ha kato ka bynta kaba u Jisu u wan ha u Ïoannis na ka bynta ka jingpynbaptis. Ong ka Baibl ha ka dkhot kaba 16, te u Jisu te ynda la pynbaptis ïa u, ynda la pynbaptis ïa u, u la kiew noh kumne kumne na ka um. Ha khmih ruh la plie ïa ka bneng ïa u, bad la ïohi ïa u Mynsiem U Blei. Ong bad nga, u Mynsiem U Blei. La ïohi ïa u Mynsiem U Blei, la ïohi te la plie ka bneng, bad la ïohi ïa u Mynsiem U Blei. Ong ka Baibl kumno? Ba u hiar kum ka pa, kum kaei? Kum ka paro. Ngai phi nam ban pynsngewthuh ïa ngi shaphang u Mynsiem Bakhuid, U Blei u ai ha ka dur kaba pher pher. Nangta daw hangne ngi ïohi marsien dep pynbaptis ïa u Jisu, marsien mih na ka um, ka bneng ka plie namar ka dei ka jingshem sngewbha ka jong U Blei. Nangta daw ka plie kane ka bneng, bad u Mynsiem Bakhuid, ong shai ka Baibl, u Mynsiem Bakhuid, ym dei ka paro. Shu shim da ka dur jong ka paro khnang ba ngin sngewthuh. U Mynsiem um dei ka paro, hynrei u shim na ka jinglong jong ka paro. Ïoh phi sngewthuh bakla, phi ïohi paro te, ïoh mane paro, ym long, ym long, ym long. Ïoh phi tang duh bha paro te ym long mo. Haleluya, khlem jied ngi ban mane blei thaw. Ngi nang pynsngewsih ïa u Mynsiem Bakhuid. Namar ba ong ka Baibl, ba dei paro te bun, bun kiba leh kumta ruh. Ha? Shu mane kwah Mynsiem Bakhuid te mane ha ka paro te tang duh ka paro. Ym long kumta. Okay, okay, ïa kwah ban pyni phi. Ka u Mynsiem Bakhuid jong U Blei u la wan hiar shai kdar, ong ka Baibl u Mynsiem u wan hiar ha ka dur jong ka paro. Ha ka dur jong ka paro. Ka mut aïu? Phi tip ba ka paro ka dei ka jait sim. Kam ju shong, kam ju thaw skum kumba, kum kiwei pat ki jait sim. Okay? Ka sngewtynnat ha ïing jong ki briew. Ha ïing jong ki briew. Ka sngewtynnat hangta. Ha ka ïing jong ki briew. Na kata daw kiba ri paro phi kham sngewthuh ïa kane. Amen. Na kata daw nga kwah ban ong ïa phi ka long ruh kumjuh. U Mynsiem Bakhuid jong U Blei u sngewtynnat ha kane ka ïing kaba long ka temple ka jong u Mynsiem Bakhuid jong U Blei. Ngin ai ka jingthap kti ïa U Trai. Haleluya. Nyngkong Korinth 6 lynnong dkhot ba 9 ong, hato phim tip ba ka met jong phi ka dei ka temple ka jong u Mynsiem Bakhuid? Nangta daw u Mynsiem Bakhuid u wan hiar, u sngewtynnat ban wan hiar ha ka ïing kaba long ka temple jong u hi. U Jisu u long ka temple jong u Mynsiem Bakhuid. Ma nga ma phi ngi long ki temple ka jong u Mynsiem Bakhuid. Namar ka la kren shai ka ktien jong U Trai ba ka met ka jong ngi ka dei ka ïing shong, ka ïing shong jong U Mynsiem Bakhuid. Nangta daw haba long ka temple jong U Mynsiem Bakhuid, ba ngin ym pynsngewsih ïa U Mynsiem Bakhuid, ngi hap ban ri khuid. Oh. Hello. Hello. Phi ïohsngew ne em? Lada phi sngewthuh ba ka long ka temple jong U Mynsiem Bakhuid, u wan shong U Mynsiem Bakhuid, ba u neh U Mynsiem Bakhuid baroh shi katta, namar ka dei ka jingkwah jong U Jisu. Ba u neh baroh shi katta, long ngin leh kumno? Ngi hap ban ri khuid ïa ka jong ka jingim jong ngi, ïa kane ka temple. Nga shisien ka sngi nga la dep phla man la ka por hangne, nga sngewthuh ba nga pynjaboh ïa kane ka met kaba long ka temple jong U Mynsiem Bakhuid da ka jingpyrkhat kaba sniew, da ka jingmutdur kaba sniew, da ka jingdih kaba sniew, ka jingpynmlei kaba sniew. Hadien ba nga ïohsngew ïa kane ka ktien ka jong U Trai ba ka met jong nga pleng ka dei ka jaka shong jong U Mynsiem Bakhuid. Nangta daw nga kylla kaba mut, nga ïam, nga ïeh lut baroh, nga ri khuid ïa la ka jong ka jingim katba lah. Amen. Nangta daw nga long kumne kumba nga long. Nga kwah ban ong ïa phi katno long kaba kordor haba u shong ha kane ka met ban synshar ïa ka jingim baroh. Amen. Nga ong sa shisien, haba u shong ha kane ka met u synshar ïa ka jingim jong nga jong phi. Katno long kaba kordor. Amen. Praise the Lord. Kano kano ka jingleh jong ngi kan long kaba pdiang na khmat ka jong U Blei Kpa. Nangta daw, kaei ka jingmlien kaba sniew jong phi kaba pyntngit ïa ka jingim ka jong phi? Balei phim pynkhuid? Lada phim pynkhuid, phi pynsngewsih ïa U Mynsiem Bakhuid. Lada phim bret lut baroh, lada phim sngew bynnud, nga sheptieng ïoh phi pynsngewsih palat ïa U Mynsiem Bakhuid jong U Blei. Ngam kwah ban pynsngewsih. Ngam kwah ba ka jingshisha Blei jong ngi, ngam kwah ïa ka worship team hangne, haba phi ïeng, phi ïeng da kaba phi pynsngewsih ïa U Mynsiem Bakhuid. Namar nga ïalade ngam lah ban kren ïa ka ktien ka jong U Blei lada ka worship team kam flow. Nangta daw ka dei ka por, ka met jong phi ka dei ka temple ka jong U Mynsiem Bakhuid. Ngi dei ïa ka ban pynkhuid. Kano kano ka jingbishni, ka jingangnud kaba don ha ka jingmut pyrkhat baroh, bret baroh. Ngin ïa ai mynsiem iwei iwei. Nga man ka por nga ong ïa phi ba phin khuid ha ka jingmut pyrkhat. Sdang ban ai mynsiem. Lada phi ai mynsiem, ka jingbishni kam ïoh jaka ban shong pula ïa phi. Amen. Ai mynsiem sha ki briew. Lada phi ai mynsiem, phin khuid ruh ka mynsiem. Lada U Mynsiem Bakhuid un kmen bad un ïai sah ha phi. Ngin ai ka jingtap kti. Shuh shuh, phi tip, ka paralok ka dei ka jait sim kaba jemnud na kiba jemnud tam. Kam ju puh kulmar. Ngam ju ïohi. Kane ba ki briew ki ri paralok, ka paralok ka puh briew. Tang para ma ki ruh nga, kine ki khon samla phi sngewthuh. Haba kren shaphang ki paralok te phi ïohi ba ki ïaid leh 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 ar ngut te phi shim example nangta. LOVE. Love. Lada hap peit ïa ki paralok te ïoh, ka wan beit ha ka jingmut LOVE. Love. Lada ka don ka kren shaphang ka jingim. Dei ne? Lada U Mynsiem Bakhuid dei uba dap da ka jingim. Sa kawei nga kwah ban ong ïa phi. Lada ngi kren shaphang ka paralok, namar u la plie ka bneng bad u wan ha ka dur jong paralok, U Mynsiem Bakhuid. U Mynsiem Bakhuid ym dei ka paralok, hynrei tang ka dur jong ka paralok. Bad ka paralok ka dei kaba jemnud. Nangta daw nga lap ba haba wan U Mynsiem Bakhuid ha ka jingim jong nga jong phi, na ka jingtrai bieit, ne dukhi, ne ïatnud. Chei lui lui chei jemnud. Amen. Ai Mynsiem Bakhuid. Best. Nga lei lei mynshuwa, lada bakla, te da piah lut ki ïit, da hap lut ki tibi. Tip sap tip tap de ka kulmar kulmar u kurim. Hynrei ai noh ïa U Trai. Haba wan Mynsiem Bakhuid mut sa mlok sa ban dom. To bitar hynrei wat leh pop lah ban control se. Haleluya. Tang ba, Marsien ïa ka kloi te ban jyrnglut. Amen. Na kata daw nga kwah ban ong ïa phi kane ka por. Ïoh lehse ynda don na pdeng jong phi phi kloi ban bitar wat ïa ki kmie ki kpa. Phi kloi ban thut shen ïa ki. Ïoh phi la duh noh ïa u Mynsiem Bakhuid hapoh jong phi. Nga kwah ban ong ïa phi da ka bor jong phi la phi pyrshang ban pynkohnguh phi la phi babe phi ïam mynmiet phi kthang hadien ba phi dep leh phi sngewthuh ba ka long ka pop. Hynrei nga kwah da ka bor jong phi ban pyrshang, katba dang pyrshang kata phi dang dom. Kata phi dang sniew jinglong. Hynrei kaei kaba donkam ka bor jong u Mynsiem Bakhuid. Haleluia. Pan map ha khmat jong U Trai. Trai nga donkam ïa ka dohnud kaba jem, kaba shah pynbeit, kaba shah hikai, kaba shah pyni lynti, kaba shah kdew lynti. Nga donkam. Nga sngewthuh ba nga don ïa ka jinglong sarong ha ka jingim jong nga. Ka dohnud jong nga ka eh kum u maw. Na kata daw Trai nga donkam ïa u Mynsiem Bakhuid. Map ïa nga lada nga pynsngewsih ïa u Mynsiem Bakhuid jong me. Haleluia. Na kata daw ki khun ki jong U Trai, lada phi duh noh ïa kane ka jinglong lehse, ïoh lehse phi la pynsngewsih ïa u Mynsiem Bakhuid. Tip thikna kane ka por haba don u Mynsiem Bakhuid u pynkylla, u change ïa ka lifestyle jong phi. Na ka jingsarong sha ka jingsngewrit, sha ka jingjemnud. Bad haba don hi u Mynsiem Bakhuid hapoh jong ngi, u soh jong u ruh u don. Uwei na ki soh da ka jingjemnud. Ngin ai ka jingtap kti ïa U Trai. Na kata daw ha kane ka por ki khun ki jong U Trai, phi hap ban sngewthuh kano ka long kaba donkam ban don ïa u Mynsiem Bakhuid jong U Blei ha ka jingim jong ngi. Nai pynsngewsih ïa u. Okay? To, ka dur kaba ar, ka shaphang u Mynsiem Bakhuid jong U Blei. Namar nangne ngan shim khnang ba phin sngewthuh. Ka dur kaba ar ka dei kum ka lyer. Nga ngeit phi sngewthuh, U Jisu u ong ïa ki synran ki jong u, to da ap ha Jerusalem, tad ba pyndap ïa phi da ka bor jong u Mynsiem Bakhuid. Te phin long ki nongphla jong nga, phin sdang na Jerusalem, Judea, Samaria, bad sha ba kut ka pyrthei. Ha Ki Kam Apostol lynnong kaba nyngkong, ka dkhot kiba nyngkong ba 2 ba 3, 4 ter ter, phin pule, bad lada phin peit ha ka lynnong kaba 2, ka dkhot ba nyngkong ter ter, ka jingwan hiar jong u Mynsiem Bakhuid. Bad nga sngewtynnat, ki ïoh pdiang kine ki apostol ki jong U Jisu, baroh 120 nguid, ki ïoh pdiang shaphang kane ka jingpynthymmai bor ha ka jingim jong ki, dei na ka daw jong ka jingkohnguh ka jong ki. Ong amen. Na kata daw nga kwah ban ong ïa phi kane ka por, ïa phi ruh ha kane ka janmiet, U Blei u kren ïa phi lyngba jong kane ka khubor. Kam kut tang ha kaba ngi shu thoh ha ki notes, hynrei ngi dei ban pyndonkam. Ki synran ki pynkohnguh te, u ong ap ha Jerusalem te ki ap. Lada U Blei u ong phi ngam sha ka jingduwai, phi hap ban duwai ban ïoh pdiang ïa u Mynsiem Bakhuid. Ha kato ka por namar ba ki kohnguh ki ïa ap, ap ha ka jingduwai. Ym dei ban shu ap, haba ong ap te shong kli kti peit TV, ym long. Okay, peit sha nga baroh, peit sha nga. Haba ong ap, ym dei shu shong kli kti te khlem leh ei ei te. Shisien ba U Blei u ong ap, phi kynmaw ne em ki ong, ka Baibl ka ong, ha ki kitab Isaiah, kita kiba ap khmih ha U Trai kin ïoh ka jingpynthymmai bor. Haba ong ap khmih ha U Trai, la pynslem kum ka pukni. Na kata ka pukni, haba ka ap ïoh ïa ka jingpynthymmai bor ka her shajrong. Ban lympat ïalade haduh ba la lut lut baroh, hap lut baroh kito ki thap bner barim. Haduh ba kan ïoh ka thap bner kiba thymmai. Okay, na kata daw nga kwah ban ong ïa phi, lada phi kwah ban ap, phi donkam ïa ka jingpynthymmai ban ïoh ïa ka thap bniang kiba thymmai ban her shajrong ha ka bor jong u Mynsiem Bakhuid. Bad haba phi ap, phi hap ban lympat ha ka jingduwai. Haduh ba ka jinglong basniew jong ngi baroh kan hap, ngin ïoh biang ïa ka jingpynthymmai bor da ka Mynsiem Bakhuid. Ngin ai jingtap kti U Trai. Haleluia. Bad ka sngewtynnat ong ka Baibl, ha kum kata ka por, ka lyer ka la meh kyrteng. Kaei kane ka lyer? Dei u Mynsiem Bakhuid jong U Blei. Bad haba ka lyer ka la meh kyrteng, la pyndap ïa ki da ka bor jong u Mynsiem Bakhuid, ong ka Baibl. Ka lyer ka la meh kyrteng. Na kata daw, sngap ha kane ka por. Ka khubor kaba nga kren ka dei, wat pynsngewsih ïa u Mynsiem Bakhuid. U Mynsiem Bakhuid, U Blei u pynsngewthuh ïa ngi lyngba jong kane ka khubor. Hangne, u Mynsiem Bakhuid u dei, ym dei tang ha ka dur jong ka paralok, ha ka dur jong ka lyer. Bad phi tip ka lyer ka dap ïa ki jaka baroh. Na kata daw ha kane ka por, une dei u Mynsiem Bakhuid jong ngi, naduh ba sdang ruh ngi la dep ïakren. U dei ba dap ïa ki jaka baroh. Na kata daw ha kane ka por, Nga kwah ïa nga bad ïa phi kum ki khun ki jong U Trai, yn ai sngewthuh bakla ba ym don ba ïohi ïa nga. I mei i pa ym don ba ïohi ïa nga. Ki paralok ym don ba ïohi ïa nga, i ma ym don ba ïohi ïa nga, ki hynmen kim don ba ïohi ïa nga, hangne marwei ngan leh katba mon. Em, dei ba. Lada phi sngewthuh ba Mynsiem Bakhuid dei ka leh, kaba mut dap ïa ki jaka baroh, tang nangne ruh phin sngewthuh, phim nud ban pynsngewsih ïa u Mynsiem Bakhuid. Phi hap ban pyrkhat. Lada nga shong hangne ha kyndong ban peit ïa ki mobile jong nga, lada nga kum bakla, u Mynsiem Bakhuid dei ka leh ba dap ïa ki jaka baroh, hangne ruh u don. Lada daw ngam nud ban lehkai. Amen. Tang nangne lada phin shemphang, phin ri khuid ïa lade. Phin lah ban ri khuid ïa lade. Phim nud ban pynsngewsih ïa u Mynsiem Bakhuid. Hynrei lada phin sngewthuh te phin leh katba mon. Phim don ba ïohi. Hynrei U Blei u ïohi. Amen. Kum ki jingthaw ba im, lada khlem ka lyer ngim lah ban im. Amen. Ne phi lah ban im? Kset i khmut phi, kset i kti nong phi. Sa mi de hini ka mo mane lih khmat klai. Namar ba ngim lah ban im khlem ka lyer. Amen. Ngi hap ban ring mynsiem, ban hiar mynsiem. Na kata ka daw nga kwah ban ong ïa phi, lada phi sngewthuh hangne ruh, phi hi phim lah ban im khlem u Mynsiem Bakhuid. Amen. Phim lah ban im khlem u Mynsiem Bakhuid jong U Blei. Nga sngew shyrkhei na ka bynta kito ki briew, na ka bynta kiba bun ki jingshakri, ki bym sngew donkam ïa u Mynsiem Bakhuid te, ki pynïeng da ka doh te. Nga ong ïa phi kane ka por, ha ka jingshakri Blei jong ngi, ha ka balang kaba ngi don, namar la hikai na kane ka jaka ba phin dei ban phet na ka balang kaba phi shakri ha U Blei lai ha uwei. Nga kwah ban ong ïa phi ba phi dei ban duwai na ka bynta ka balang kaba phi don. Lyngba jong phi ruh U Trai u pynim ba phin sngewthuh pyrshang ka balang jong ngi khlem ka lyer mong. Amen. Khlem ka lyer mong, mano ban wanrah ïa kane ka lyer, dei responsibility jong phi. Amen. Amen. Ban duwai tap haduh ba ka lyer ka beh kyrthet. Ba ngin ïa im lang baroh. Namar ka jingkyrkhu ym dei tang na ka bynta jong ngi shimet. Hynrei ngi kwah ban kylluid mynsiem na ka bynta jong baroh. U Jisu khlem shah ïap halor ka diengphna tang na ka bynta kawei ka balang. Hynrei na ka bynta ïa baroh, na ka bynta ka pyrthei baroh kawei. Ong amen. Na ka bynta ki khun ki jong U Trai. Khlem ka lyer te ym lah, te ym long te. Ym im te. Ka jingshakri Blei jong ngi hangne ruh ngi dei ban sngewthuh. Na kata ka daw ka responsibility, ka jingkitkhlieh jong ngi baroh ban ïa shakri lang. Lada ngin rwai ruh ngin rwai naduh ka dohnud namar ngi kwah te ban ïohsngew ïa ka lyer kaba wan ban. Amen. Ba kan ai jingim ïa ngi, ba ka jingshakri Blei jong ngi ruh kan im na kawei ka por sha kawei ka por. Na kata ka daw ym dei ka jingkitkhlieh tang na ka bynta kiba ïeng hangne ha stage. Hynrei ngi don ka jingkitkhlieh lang baroh. Amen. Haleluya. Namar ki dang don shibun ki mynsiem kiba kordor kiba dang wan ban ïasoh na ka bynta ban shakri ïa U Trai. Ngi kwah ba kin ïohsngew ba haba ki wan hangne ki im mynsiem. Amen. Ym dei ba ngi lah. Hynrei ba don ka lyer. Amen. Ka jong U Mynsiem Bakhuid. Na kata ka daw ha ka jingshakri Blei, haba ngi wan sha ka jingïaseng, to ngin ym pynsngewsih ïa U Mynsiem Bakhuid da kaba ngi shu mane jingmut jingpyrkhat shawei pat, ka dohnud shawei pat, tang ba ki shyntur ki khih. Ngin ym leh kumta, to ngin pynmlien ban ai kaba bha na kaba bha tam ban pynkmen ïa U Mynsiem Bakhuid jong U Blei. Haleluya. Ïa ai biang ka jingthap kti ïa U Trai. Nga ong ïa phi, lada ma nga shong hangto ngan thap kti la jan man ka por. Phi ïoh jingkyrkhu? Amen. Phi ïoh jingkyrkhu? Amen. Na kata ka daw U Mynsiem Bakhuid ha ka dur jong ka lyer. Na kata ka daw kane ka por phi sngewthuh. Ha ka jingpang, ym dei U Mynsiem, um dei ka paro, um dei ka lyer, hynrei ka dei ka jinglong. Shu shim tang ka jinglong. Ka lyer phi lah ban ïohsngew ïa ka. Phi lah ban ïohsngew ïa ka. Hynrei phim lah ban ïohi ïa ka. Amen. Phi lah ban ïohsngew ïa ka bor jong ka, na kata ka daw phi ong, adi beh lyer. Namar ba ka jur. Phi ïohsngew tang ïa ka bor, na kata ka daw phi ong, beh ka lyer. Rap dat ka lyer ne. Rap jur ka lyer ne. Haleluya. Ne la sngap hangne por. Ïa ka lyer phim lah ban ïohi tang ba phi sngew tangi ka bor jong ka. Ka long ruh kumjuh ïa u Mynsiem Bakhuid. Phi kwah ban peit Mynsiem Bakhuid, da lei lei ruh phim ïohi Mynsiem Bakhuid. Phim ïohi. La phi duwai katno katno ruh phim ïohi ïa u Mynsiem Bakhuid. Wat leit sngewthuh bakla. Ïa phi rai khot. Sa jingim u kwah ïa leh, u kwah ïa u Mynsiem Bakhuid. Phi dei ban sngewthuh. Ïa u Mynsiem Bakhuid phim lah ban ïohi, hynrei phi sngewthuh ïa ka bor jong u. Amen. Nga ong ïa phi kane ka por, ïa nga la pynkylla ka bor namar nga ïohsngew ïa ka bor jong u. Amen. Phim ïohi ïa u Mynsiem Bakhuid, ka bor jong u ka long kumno, ba u pynkynduh. Amen. Pynkynduh ïa nga shaphang ka pop, ka hok bad ka jingbishar na kata ka daw. Nga tip ban kylla ka bor, lym don ka jingpynkynduh ka jong u Mynsiem Bakhuid, ngam long kumne kumba. Amen. Lym don ka bor jong u Mynsiem Bakhuid kaba trei ha phi, phim long kumne kumba phi long. Phim poi ruh sha jingïaseng. Na kata ka daw ka dei ka bor jong u Mynsiem Bakhuid kaba trei hapoh jong phi. Phi khlem ïohi ïa u, hynrei pynban u trei hapoh jong phi. Ngin ai sa ka jingthap kti ïa u Mynsiem. Oh. Na kata ka daw ka dei ka bor. Lada phi kwah ban bteng ban ïohsngew ïa ka bor jong u ha ka jingim jong phi, nai pynsngewsih ïa u. Nai pynsngewsih. Te daw phi hap ban shakri ïa U Trai ha kata ka rukom ba U Blei u shim sngewbha ïa ka jingim ka jong nga ka jong phi. Ong baroh amen. Haleluya. Shuh shuh lada ngan kren shaphang ka lyer. Ka lyer ka beh ka sha ka bam. Phim lah ban batai stad ma phi. Ei, mynta te dap chitai eh. Ïa ki por pynher phok ïa mynshuwa. Eh, ju batai stad ïa nai sa. Dap chitai liang na leit u ri wa da bun ri jri jini da dap chitai liang han jri mo mo. Ka ïong kai. Teng teng da dap ka chitai liang teng teng ran ka phok chitai sa ka chitai. Ne ba da bun ri ding. Ne ka daw ka lyer ka beh ka sha ka bam. Ym tip nangno ka wan shano ka leit. Phi kynmaw ne em, ha ka gospel ka jong u Ïoannis, ka lynnong 21, u Jisu hadien jong ka jingmihpat ka jong u, u leit wad ïa uwei u synran uba kordor tam, uta u dei u Petros. Une u la phai dien, u la leit tong dohkha, u khlem tong doh briew shuh, u la teng, leit tong dohkha, ha ki kam kiba mynshuwa. Dei ki jingbakla ma ngi ruh teng teng ngim kum bakla. Hynrei ai nguh ïa U Blei ïa uta uba bakla u dang ïai wan. Amen. Haleluya. Bad haba u wan u shem harud jong ka duriaw. Nangta daw ki dang ïa tong dohkha. Bad haba ki dang ïa tong dohkha, phi kynmaw ne em, haba u wan, u Jisu u ong me dang ïeit ïa nga ne em, lada me ïeit nga bsa ïa ki langbrot jong nga, haduh lai sien u ong. Bad ka sngewtynnat ïa ki dkhot kiba bud, lada phin peit, ong ka Baibl kumne, na ka bynta jong u Petros, u ong ha ka por ba me dang samla, me ïaid kat shaba me mon. Ha ka por ba me dang samla, me ïaid kat shaba me mon. Hynrei mynta, yn don uwei pat uba pynpoh ïa me, uta u kit ïa me sha kaba u mon. Amen. Te da nga kwah ban ong ïa phi, kita keiñ ki long ki briew kiba la bah da u Mynsiem Bakhuid jong U Blei. Amen. Ha ka bor jong ka lyer. Amen. Amen. Lada phi kwah ban pynsngewbha ïa u Mynsiem Bakhuid, pynsngewbha ïa U Blei U Kpa jong ngi ba ha bneng, pynsngewbha ïa U Blei U Khun U Jisu, nga kwah ban ong ïa phi tang kawei phin leh. Ha ka jingshakri Blei jong phi, nai leh katkum ba phi mon. Amen. Amen. Nai leh kumba phi mon. Amen. Oh, lada ngan shakri katkum ba nga mon te. Lada nga mon te nga shong ïing. Nga mon te. Ba ke, i leh ma ban seng mini mem ïa me. Mem mon ne. Hynrei phi wan jingïaseng namar balei? Ba phi shah ha ka lyer ka jong u Mynsiem. Amen. Mynta ka sngi ki don ki por. Ki don ki por kaba nga duwai mynsiem, ong Trai pyni ha nga ka jaka ïa kaba ngan leit ban long jingkyrkhu na bynta jong kawei, ngi la aiti ba duwai ba kumno Trai. kwah shisha ban kynduh ïa ki briew kiba thrang, kiba kwah ban ïohsngew ïa ka ktien jong U Blei, la duwai mynstep to, okay. Ba hadien ba janmiet pat, nga wan na office jingtrei, nga shim ïa ka Baibl, nga kwah ban leit sha kito kiba mo, sha ban ïakynduh, shu leit ha lynti syngkien, namar nga kwah ban jop mynsiem. Nga kwah ban ïa phi namar ngam suk ban khlem da ïoh ban jop mynsiem. Na kata ka daw, ka don ka por kaba nga mih na ïing ban leit, dang mut ban leit hangto. U Blei ïalam, shawei pat. Jei thaw, iwa klam ban sang ka nga. Iwa jin sang ka nga. Wei, wat tip ba man ka por adi, di, jei te u lai. Ka lyer ka beh ka sa ka ba ka mon. Tip ne wan wan ka jei wan lai ka. Ki kam jei tip lai lai. Jei te mon u lai. Te man se hap du lai. Wan da lai. Mih ka jingmaya ta phi. Jishi. Kita ki briew ju ong ïa nga mynshuwa, utu u wan duwai te beh Jisu. Hynrei katni chakri ki ani ïa ba. Amen. Hallelujah. Nangta ka lyer ka beh ka sha kaba mon. Nangta phim dei ban shakri kat tang sha kaba phi mon. Ban ïakynduh paralok tang tang sha kaba phi mon. Kaba ki shakri ba kumno kata. Amen. Lada phi dei ban sngewthuh. Ym don uwei pat ban pan poh ïa phi, un kit ïa phi kat sha ba u mon. To ba u Mynsiem Bakhuid jong U Blei. Praise the Lord. Na kata daw ngi hap ban sngewthuh ïa ngi. Teng teng ka mon briew jong ngi te. Ate chi ki dohkha heh. Chi ki dohkha heh te ka mon sang. Tang chi ki dohkha khian. Adi u khian rim ïa u bang tang thap hapoh ka rang. Noh dei noh. Ïa mut ite? Amen. Chi ki ba kamni kamni te di chi ki te na sman ba. Ïa mut por. Hynrei ïa ki jingshakri Blei jong ngi ym dei ban. Mem khian mem heh, i juh ba i ko la ma jong Trai. Kham peit ba than ka Baibl ki hikai tang to shu duh ba than. Amen. Te to ka mon ki ong U Blei. Amen. Hallelujah. Ngam da sngewtynnat de sha kiba dohkha heh. Hynrei ïoh dohkha heh, dohkha rit. Ade sngew kumba wan shi ïa ka ti. Mynsiem ruh ka la sngewthuh. Namar balei? Dei ka mon ki jong Trai. Amen. Ïa jingdal jingdal. Okay. Kaba khatduh kane, bon namar ba la slem. Te lada U Trai u ïalam, te ngan sa continue ha next week. Te kaba khatduh ngan ai ïa ngi u por mo. U Mynsiem Bakhuid la pynsyriem ha ka dur jong ka waiñ. Phi kynmaw ne em ka kam ba kaba nyngkong tam ba kaba U Jisu u leh ka dei kaei? Ba u pynkylla u waiñ. Ïa phi ong pynkylla um ïa ka waiñ. Haba ban sngewthuh mo. Pynkylla waiñ ïa ka um. Ong sa shisien waiñ ïa ka um. Ym toh um ïa ka waiñ mo. Ju bakla la ki briew ar ki dohkha san ki kpu. Kita ruh bakla. Okay. To, sngap ha kane ka por. Ka kam ba kaba nyngkong tam ka dei kaei, kaba u pynkylla waiñ ïa ka um. Phi tip kato ka jingkhawai ha ka por kaba mynshuwa, ka dei ka system ha ka por kaba mynshuwa, ha kano kano ka jingkhawai. Namar ban pynlong ïa kato ka jingkhawai kaba kmen. Ki leh kumno, ki pynbiang ïa ka waiñ. Ïa baroh ki nongshah ïa waiñ, ki pynbiang ïa ka waiñ kaba bha, kaba bha ne kaba bha tam. Katba ki lah. Namar haba don ka jingkmen hapoh jong ka jingïathoh shongkurim, ka long kaei kaei kaba sngewtynnat, kaba itynnat. Bad ki briew ruh kin ïarap ha ki shet ki pynmlien ha ki por mynshuwa. Kaei kaba jia ha kane ka jingïathoh shongkurim, ka jia ka jinglut waiñ, ym don waiñ shuh, don bok ba ym dei ba don bok. Mo. Ka jing don bok. Ngim kwah ban pyndonkam ïa ka ktien don bok. Haleluya. Haleluya. Ngin kren bad ka jingaiei. Ainguh ïa U Blei ba U Jisu don hangta. Amen. Ati ïoh Bible study ba kam ko to, ma? Okay. Ainguh ïa U Blei. U Jisu don hangta. Nangta da haba don Jisu te ym don jinglehraiñ, nangta da pynthikna ngi por phi ki khun samla. Pynthikna ba nyngkong tam ba phi don dei mano mano. Top list ha kaban invite ha ka jingïathoh shongkurim kaba khuid ba kyntang dei U Jisu. Amen. Bad u Jisu u don hangta, ka Mary ka ong, nga la lut waiñ te kumno ban leh, ha? Te phi shu kohnguh kat ba u ong. Ki ong ïa u synran. Ka por jong nga ka pat leh ïa leh, ka ong ïa ki synran, phi ruh phi shu kohnguh kat ba u ong. Namar ka tip ka don, u don ka bor. Amen. Nangta ha kaba khatduh u Jisu u hap ban leh. Nangta u shim u ong ïa ki synran jong u, khie leit shim ïa ki khara pyndap da ka um. To, okay. Don ka jingmut kaba khraw. Lada phi kwah ban ïoh waiñ, phi donkam shuwa ïa ka um. Praise the Lord. Kaba long ka waiñ kaba long pure. Lada phi kwah ban ïoh waiñ, waiñ ka kren shaphang Mynsiem Bakhuid. Bad lada ym don waiñ, ym don jingkmen. Okay, ngan poi kata ka point. Lada ngim kwah ban pynsngewsih ïa u Mynsiem Bakhuid namar ngim kwah ban duh jingkmen. Ka Baibl ka ong ha kitab Nehemiah lynnong ba 8 dkhot ba 10, ka jingkmen ka jong U Trai ka long ka bor ngi. Lada ngi duh jingkmen, ka mut ngi duh bor. Ka mut haba ngi duh jingkmen ka mut ym don waiñ. Lada ong ka jingshakri Blei jong ngi, phi wan hangne, phi wan sha ka jingkhawai. Nga kwah ban ong ïa phi, ngan serve ïa phi ïa ka waiñ ka jong u Mynsiem Bakhuid. Ba phin ïoh jingkmen. Okay? Namar ban wan jingïaseng khlem da ïoh jingkmen te mynkoi. Phi leit phai sha ïing, long boring ne. Ym ban dei phi wan next week. Ngan ong ngi donkam hap ban sngewthuh. Ki nongïalam phi donkam hap ban sngewthuh. Kano ka long kaba donkam ban don waiñ hapoh ka jingshakri Blei. Ba kaei kaba jia sngewbha, phah pyndap da ka um. Ka um ka kren shaphang ka ktien ka jong U Blei. Na kata ka daw, ha u khrang ka jingim jong ngi, lada phi kwah waiñ, pyndap shuwa da ka ktien ka jong U Trai. Amen. Phi kwah waiñ khlem ka ktien? Hello, as not not. Listen not not. She just not not. She likes not not. She spah sngi sien, cha sngi sien, not not. Nga ngeit phi sngewthuh. Nga ngeit phi sngewthuh. Nangta phi donkam palat ïa ka ktien ka jong U Blei. Amen. Ha ka jingim. Pyndap ïa ka ktien jong U Trai. Praise the Lord. U Trai un pynkylla waiñ. Haleluya. Kan don ka kam ba haba ka kylla waiñ nga kwah ban ong ïa phi, ka don ka jingpynpaw. Bad haba kiwei kin mad, kan long kaba bang na kiba bang tam. Praise the Lord. Ban dei tang ba ka bang, ka tei, ka ai jingkhiah. Ym dei tang ba ka ai jingkhiah, ka ai jingkmen. Lada phi pynsngewbha ban leh kmen, lada tem beiñ ne rwai beiñ ne ba ïa ka tu ïoh pyrthei bang dei ka tang ka jingkmen ba da kmen u riew ka ïoh U Blei. Ïoh pyrthei ruh da delete. Ngi leh. Oh, kmen. Ngi leh. Ba da ïoh waiñ. Amen. Phi u ïoh waiñ lada ka kam ha u ïoh waiñ. Nga kwah phi ba phin ym buaid bad ka pyrthei. Hynrei bad Trai. Ha ka waiñ jong u Mynsiem. Dei ka buaid. Jem phi to, iju, iju klam ngi. Iju, iju. Long phi sngewbha, la leh, la iju, iju. Nga kwah ba i klam iju, iju, lymper shaphang Jisu ba. Amen. Hallelujah. Iju, iju ne. To me le me lai. Iju, iju me. To me, man wi le, to me, man ka le, to me. Iju, iju, ha, te mo ai. Ha Mynsiem, ba u kmen. Amen. Hallelujah. Lord, okay, we see that. Praise the Lord. Okay. Ngi da daw ha kane ka por ki khun ki jong U Trai. Ngi hap ban sngewthuh katno ka long kaba donkam ban ïoh ïa ka waiñ ka jong U Mynsiem Bakhuid ha ka jingshakri Blei ka jong ngi. Namar lada ym don ka waiñ, ka answer, ka result kaba mih, ka outcome kaba mih nangta, haba ym don ka waiñ, dei tang ka jingïohthiah. Haba ym don waiñ, ha ka party ba ym don waiñ, ha ka jingkhawai kaba ym don waiñ, ngan ong ïa phi, phin ïohthiah, phin long boring. Lei da daw, ngi hap ban sngewthuh. Ngin ym pynsngewsih ïa u Mynsiem Bakhuid. Namar lada phi pynsngewsih ïa u Mynsiem Bakhuid jong U Blei, lada phi pynsngewsih, phin ym ïoh jingkmen. Bad phin ïohthiah ha kaba kynja mynsiem.